Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, sa shisien ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingdon jong me hapdeng jong ngi, na ka bynta ka jingailad jong me ïa ngi iwei pa iwei ban mane ïa me. Lada mem treh ban wan hapdeng jong ngi, ngim lah satia ban mane ïa me. Me la pynrit ïa lade ban wan shong sah hapdeng jong ngi, ban pynsum pynsait ïa ngi da ka bor jong ka jingisynei jong me. Ko Jisu, ngi aiti ïa ka pyrthei baroh kawei ha ka kti jong me. Bad ngi dang ïohsngew ïa ki khubor na kylleng kylleng. Khamtam eh na ka jingpynpaw jong ka Maria Theisotti, ba ka pyrthei ka donkam ban jingkylla kaba mut, ka pyrthei ka donkam ban phai sha me. Ko tyllong jong ka jingisynei, tyllong jong ka jingïeit, tyllong jong ka jingmap. Ko Trai, pynïoh ïa man la ki khun jong me ïa ka jingaiei ban kylla kaba mut, ban phai noh sha me. Katba ngi shim bynta ha kane ka jingduwai, ngi aiti ïa ka mynsiem jong ngi ba ngin dup ïoh ïa ka jingthrang ban kylla kaba mut, ban bret tylli ha ki kjat jong me, da kaba aiti ïa ki pop jong ngi, ïa ka jingduna jong ngi, ïa ka jingtlot jong ngi. Ngim lah ban pynsan ïa lade. Ngi sngewthuh ko Trai, ngi don bun ki jingtlot, ngi don bun ki pop hapoh jong ngi. Man la ka khyllipmat ngi ngop ha ka pop, naduh ki pop barit baria shaduh ki pop bakhraw. Ko Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi. Wat nym pynlong ïa ngi ki khun kiba mutlop. Wat nym pynlong ïa ngi ki khun kiba pynsan ïa ka jingim jong ngi. Ngim don bor ei ei ko Jisu ban pynsan ïa lade. Lait noh ïa ka jingisynei jong me. Ryngkat bad ka Faustina bakhuid, ryngkat bad babun ngut ki riewkhuid jong ka balang, ryngkat bad ki angel, ryngkat bad ka bneng, ngi wan ban duwai. Namar ngi kynmaw kaba me la ong, ka don ka jingkmen kaba palat ha bneng na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong uwei u nongpop. Nga long uta u nongpop. Nga long kata ka nongpop. Nga donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Nga donkam ïa ka jingisynei jong me. Ko hynmen ko para, ai kane ka long ka jingthrang jong ngi, ka jingduwai jong ngi ha kane ka por, katba ngi shim bynta ha kane ka jingmane sakramen bad ka jingduwai jingisynei jingblei. Ngin nang aiti ruh ha kajuh ka por ïa kiba pang, kiba shitom na pdeng jong ngi, ïa ki khun kiba khuslai, ïa ki khun kiba sngewsih, ïa ki khun kiba duh lad ban pule, bad ïa ki khun kiba sngewkut lad bym donkam ki jam. Ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingjynjar, kin nang ïoh jingtngen katba ngi duwai da kawei ka mynsiem, kawei ka jingmut, ïa kane ka jingduwai kaba U Jisu hi u la hikai ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, Bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingblei, ka jubab ka long: To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long: Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long: Nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynmynhok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi pyndima ïa ka jingshaniah jong ngi ha me, ha ka jingtlot jong ngi, ha ka jingsngewsih jong ngi, ha ka jingpang jingshitom jong ngi, ngi shaniah ha me. Ha ka jingduk jong ngi ngi shaniah ha me. Bad ngi ngeit skhem ïa kito kiba shaniah ha me, men ym ïehnoh marwei. Men pyllait luid suk ïa ki na ka jingma, na ka jingjynjar. Ko Jisu ba ïeit, ngim don mano mano ban shaniah lait noh ma me. Men nang jubab ïa ngi, men nang kyrkhu ïa ngi. Katba ngi puson ïa ka Salm 56, 1 haduh 4. To isynei ïa nga ko Blei, namar ki briew ki khyrdem ïa nga. Baroh shi sngi ki dusmon ki thombor ïa nga. Ki nongshun jong nga ki khyrdem ïa nga baroh shi sngi. Ki ïadon bun kiba pyrshah ïa nga da kaba khop sarong. Haba nga tieng, nga bynshit ïa la ka jingshaniah ha me, ko Blei, bad ha ka jingkular jong me. Ha U Blei nga shaniah, ngan ym tieng ei ei. U briew ban ïap u lah ban leh aïu ïa nga? Ko hynmen ko para, kane ka dkhot na ka Salm 56 ka dang ai shisha ïa ka jingngeit bad ka jingshaniah ha ngi. Ka dang ai jingtngen ïa ngi. Haba ki nongshun sawdong jong ngi, haba ki briew ki ap tap ban leh sniew ïa ngi, haba ki jingpang jingshitom sawdong jong ngi, haba ki jingjynjar ka pynsngewsih ïa ngi, ka pyntieng ïa ngi, ngin ym donkam ban khuslai. Namar hapdeng kane ka jingeh baroh ngin bynshit ïa ka jingshaniah jong ngi ha U Blei. Ngin ym tieng ei ei ïa U Blei, ïa U Jisu ngin shaniah. Ko longkmie longkpa, ko khun samla ba ïeit, khynnah khyllung baroh, phi i mei ïeit i pa ïeit, phi don ha la ki jong ki jingeh. Phi don jingeh ha ki ïing ka sem jong phi. Phi don jingeh namar ki hynmen ki para jong phi. Lehse phi lah ban don ka jingïakulmar ha ki ïing ka sem. Lehse phi don ki jingpang ki jingshitom ha kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Lehse phi phim don lad shuh ban sumar ïa ki namar ka jingkyrduh, namar ka jingtlot kaba bun jait. Lehse phi don bun ki briew sawdong jong phi ki trai sniew ïa phi. Lehse phi pyrkhat bad phi sngew don bun ki briew ki ap tap ban leh sniew ïa phi. To long kiba shaniah ha U Jisu. To long kiba duwai ha khmat U Jisu mynta. Da kaba shaniah ïa kane ka kyntien, ngi la duwai ha U Jisu, ngi la shaniah ha u bad un ym ïehnoh ïa ngi. Lehse ngi dang ïoh khubor ba ka COVID-19 kam pat kut. Lehse ngi ïohsngew shaphang Omicron. Hynrei kine baroh kim lah ban ktah ïa ngi. Shaniah ko hynmen ko para. Shaniah ha U Jisu. Kane kam dei ka ktien jong ki briew. Hynrei kane ka dei ka ktien jong U Blei. Kane ka dei ka jingkular jong U Blei. Ym dei ka jingkular jong ki briew. Lada kane ka long ka jingkular jong U Blei, kane ka long ka ktien jong U Blei, ka long shisha ba don ka bor, bad ka ktien U Blei ka long kaba im, ba long kaba pynim ïa ngi. To ngin bret tylli ïa lade sha U Jisu mynta. Ngin nang kyrpad ïa U Trai ïada ïa ngi, sumar ïa ngi. Ngin ym lah ban shah shuh da kawei pat ka lockdown. Ngin ym kwah shuh ha kawei pat ka jingpur jong kane ka jingpang. Ngi la sdang ban ïaid ryntih. Ngi la sdang ban leit jingïaseng. Ngi la sdang ban leit Mass bakhuid. Ngi la sdang ban leit kam ïa ki jingtrei jong ngi. Ngi la sdang ban leit pule. Ngi la sdang ban leh ïa ka jingim normal. Ko Jisu, wat nym shah sa shisien ban rung ïa kum kine ki jingthut hapdeng jong ngi. Ngi kloi ban kylla kaba mut, ko hynmen ko para. Kawei ka bynta, lehse U Kynrad jong ngi u thrang na ngi iwei pa iwei ka long, ngin kylla kaba mut. Wat nym pynhun ïa lade da ka pop. To long ki khun kiba wad shisha ïa ka jingkhuid, thrang shisha ïa ka jingkhuid. Ngim tip shuh katno snem ngin im. Hynrei ngi don ka jingthikna, ynda ngi ïap ngi dei ban poi sha bneng. Na ka bynta ka bneng ngin pynkhreh. Na ka bynta ka jingïeit ka jong U Trai ngin pynkhreh. Ba ngin nang kyrpad ruh ha kajuh ka por da ka jingngeit, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba pang kiba shitom. Ai U Trai un nang shimti noh ïa baroh ka jingngeit jong phi. Lehse phi long ki khun kiba ym don ki lad ki lynti. Lehse phi don ki jingpang. Lehse phi don ki jingshitom. Lehse phi don ba sngewkut lad ha ka jingim jong phi. Lehse phi long u briew ba ngop ha ki pop. U Jisu u long uba isynei. U dang ap ïa phi. Lada phi kyrpad, lada phi phai sha u bad khot ïa u, ko Jisu, nga long u nongpop, nga donkam ïa me, un sa ïarap ïa phi. Lehse phim nang shuh kumno ban siew dep ïa ka ram. Lehse phi pyrkhat bunsien ban pynïap ïa lade, kaba ban suicide. Hynrei U Jisu u ong, ko khun, ka jingim jong phi ka long kaba kordor. Lehse don kiba ïeit ba thoiñ jong phi ki ong, ka myntoi aïu ba nga im ha kane ka pyrthei? Ïa ki phi dei ban ai mynsiem da kaba ong, ko Jisu u don bad phi. Ka jingim jong phi ka long kaba kordor. Ka jingim jong ngi ka long kaba kordor. Ym dei namar ka pyrthei, hynrei namar ka bneng. Ko hynmen ko para, ngim dei ban duh jingkyrmen ha khmat kino kino ki jingeh. Lehse phi nang sngap bad phi shim bynta ïa kane ka jingduwai da kaba thiah ka jingthiah pang jong phi. Lehse ha baroh shi rynïeng jong phi ka pang ka shitom. Hynrei U Jisu u don ha syndah jong phi. U lah ban sngap isynei ïa phi. U lah ban pynkhuid ïa phi. U lah ban pynkhuid pynkhiah ïa phi. U lah ban beh noh ïa u bymman na ki ïing ki sem jong phi. Lehse phi don bun ki jingkynrang kynram, jingkynrung kynram ha ki ïing ki sem jong phi. Don bun jait ki jingsngewsih ha ki ïing ki sem jong phi. Lehse phim don jingsuk khyndiat ruh. U Jisu u don ha syndah jong phi. U Jisu u dang peit ïa phi. Na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan mynta, un sa kyrkhu ïa phi. Un sa pynkhuid pynkhiah ïa phi na kine ki jingpang ki jingshitom. Un map ïa ki pop jong phi. Un isynei ïa ki mynsiem ha ding pynkhuid. Duwai ko hynmen ko para, pyrta ha khmat U Jisu, ko Jisu, thaw ïa kine ki khun, peit ïa kiwei pa iwei mynta, ki dang shim mynta da ka jingshitrhem, da ka jingïeit ba shitrhem ïa me. Na lyngba kane ka channel ban duwai ryngkat bad me ha khmat jong me Jisu, thaw ïa ki baroh. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, thaw ïa kine ki khun mynta. Thaw pynkhuid ïa kine ki khun mynta. Jubab ïa ki ko Jisu, ki don bun ki jingeh ha khmat jong ki. Don bun kiba sngewkhuid lad. Don ki khun kiba plie, ïa plie ki kam, hynrei khlem ju seisoh. Don bun ki khun kiba shem jingeh ban kren. Don bun ki kmie ki kpa ki la tharai ban trei na ka bynta ban kyrshan ïa ki khun, hynrei ki khun pat te kim ju kohnguh ïa ki. Don bun ki jingsniew kaba bit ïa ki khun jong ngi, ïa ka Free Fire, ïa ka mobile phone. Ki la long kiba addict palat, kiba kyrni ïa ka mobile phone, kaba pynlong ïa ki ban ym trei khot, ban ym kren khot sha U Jisu. Ha kane ka khyllipmat ngi aiti ïa kine ki jingeh jong kine ki khun. Ai bor ïa ki, jubab ïa ki. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, ngi shaniah ha me ko Jisu. Jisu, ngi shaniah ha U Blei, ngi shaniah. Ngin ym tieng ei ei, ngin ym tieng ïa ka jingbang jong ngi, ngin ym tieng ïa ka jingkyrduh, ngin ym tieng ïa kine ki jingeh kaba ha khmat jong ngi. Hooid, ngi don bun ki ram, ngi don bun ki jingeh, hynrei ngin ym tieng. Me la ai lad ïa ngi, men sa thaw lad ïa ngi ba ngin dup lah ban lait luid na kine ki jingeh. Jisu ba ïeit, ai bor, ai bor. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, pynkhuid, pynkhiah ïa kiba pang. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu da ka jingisynei jong me ha kane ka por ba phylla jong ka jingaiei jong me. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu. Isynei ïa ngi ko Jisu. Jubab ïa ngi ko Jisu. Jubab ïa ka jingduwai jong ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Kyrkhu ko Trai. Kyrkhu ko Jisu, kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu ïa ka ri jong ngi, ba yn ym don ka jingpur jong kane ka Covid sa shisien. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, ïada sumar ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Da ka snam ba kordor jong me ïada ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kordor ïa ngi. Pynshlei ïa ngi. Hala, hala, hala. Jisu, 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 ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Jisu, Jisu, ngi duwai ko Jisu da ka jingjar jar jong ki ïing ki sem jong ngi. Lehse mynta ngi don marwei ko Jisu, me la ïohi ïa ngi ko Jisu, me tip ïa ka jingangnud jong ngi ko Jisu. Ko Jisu, wan kyrkhu ïa ngi, wan pynshlei ïa ngi. Ko hynmen ko para, pan ïa ka jingkyrkhu halor jong phi, halor ki ïing ki sem jong phi, halor ki baieit batoin jong phi. Ka duwai ruh, nga kyrpad ïa phi ban duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ba kan ym don kano kano ka jingtud, baroh paid ba wan ban shim bynta kin long shisha ba kmen, kin ïoh jinglaitluid, kin ïoh jingtngen, kin ïoh jingkoit jingkhiah. Ngi kyrpad ïa U Jisu ba un leh kam phylla halor baroh ki khun ba wan ban shim bynta, ki don ki wan namar bun ki daw, bun ki jingthmu. Ai U Trai un nang pynseisoh ïa kita kita jingthmu jong ki baroh. Ba baroh ki khun kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu lyngba kane ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin pdiang ka jingkyrkhu bad ngin nang duwai ruh ha kajuh ka por ha ka dohnud ka mynsiem, katba ngin nang pdiang ka jingkyrkhu na U Jisu da ka jingngeit, pdiang ka jingkyrkhu. Ïada ïa ngi, Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, kito kiba kwah ban wan ïa ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, phi lah ban wan, kan sdang 9 baje da ka Rosary, dei bteng ïa ka jingduwai ïaroh, bad 10 baje ka jingïalap ïa ka ktien U Trai, ter ter ïa ka Mass bakhuid bad ka jingmane sakramen kan kut shuwa 2 baje. Blei un kyrkhu ïa phi baroh.